Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Khubor pibaro ikna sabai pi shaki khubor kimat. Gine passion gon shahab shaki khubor nikling ki benta chong ka Jylla. Kibahya sambat ki pat ba chong ka shnong kli yong riang west jan de string. Haka arpu artrik Naitung atapun riu kila pedang sngau bahabat pen kuburam ya ga samla Ashwarya Malang kabajob ya ka nam Miss Teen Earth India atapun riu kabalalong dang shen hanong ba Jaipur Rajasthan. Ka Central Agricultural University Imphal kan pelong ya ka National Bioseller Meet kam exhibition ya ki marag balapan mi na ki Jylla ka than shate lam mi ni kata ka arpusaw but arpusan Tarik Naitung atapun riu ha State Convention Center Shillong da ka jingko jingmut man kintiu ya ki maram balapan mi da ki nongram na ka than shate lam mi ni Kahinyaw Integrated Territorial Organization Central Body haka arpu Tarik Naitung atapun riu kalapin kha saya kahito Hyderabad unit kabalong kawai ni kisna trikam jongaseng pan shakri yeki samla kabri unyawtrap kibasa kibatrei bat kibapuli ha Hyderabad bat hakatha yiba marjan ban pensuk ikipait ba dong na jinglen bat ikinong trei ke SBI Umroi branch haka arpu Tarik Naitung atapun riu kalapli ya ke ATM ha Palau ke Shillong airport kabadon haka shnong Umroi ka jingdan jong ke ATM say pisa kan pensuk bru wat ikipait ba kibashong kibasa shajan jong ka Shillong airport nang ni shakmat bat kan long ru ka jingmentoy yeki babun balang ka dor bashnong punthor umkra golf links club ha da ka jingtho shom minturang ba ka Jylla konrat kong ka sangma da ka bakentu ya ka sorka Jylla bakan pelut khambun ka jingera pisa ha ki jingele kai ba ki samla kila bani shimenta khamtam ha ka football ha ka cricket athletics volleyball basketball ba ki wei per ki jingele kai pa ba handrai amban pendrung ya ka jingele kai golf ha ka national games ka bansalong house name araja apunyo Kawai ketrok kebadan yaw number AS Not Iway FC Pran Riu Nyaw Saw. Balanya da Ufari Jul Haq kabakit yaw khaw FCI kala kem ding kinsan anda kala poi ha surok umsning bypass Pyrthei district. Ka Khubor kabala yaw lum lai thu ba kani kala ja ha kapor kumbasan shiteng janmien ha ka arpa Tarik Naitung atapun riu. Kat ba kani ketrok kabakit yaw khaw FCI kadang temu ban lej bu yaw khaw shijuai. Kidukot jong kahinyaw National Youth Front nong try unit bat kahinyaw Youth Council nong try unit haga janmi jong ka arpu Tarik Naitung atapun riu kila yo ban bat yakawai ka kali alto kabadan yung number ML Not Sun AD iwain riu saw kabajukit ikiminderi kibawan rung tu sa India ban lit pai pat sa Bangladesh Kidukot jong ka Khasi Students Union Delhi unit hapo ka jingalam jong ka president ka samla marbiang khongwir kila poi hajantar mantar banyashim bentalang ha ka jingaki jong ki samla puli bandawa ba menteri ka sarkar pedeng ubape yakatanat puli puthi u dharmendra pradhan udai ban resign no kum ka jingki khle halo ka jinglai tu jong ki jingkili jong ka need UG exam Kinong tray master rule ki ba tray hakikam ba pher hakatnat PHE jong ka sarkar Jylla kila berngem mansange tray kamno lada ka ni katnat kam siodap ya ka bainong jongki kabala sakut mentala saw banai kanthi ka yeng bisha Supreme Court hak arpulai Tarik Naitung atapun riu kala pendam no ya ka jamin bala ai shaka sonam Raghuvanshi kabla shakno bakade kabaron kti ban penyap yo kurum na jong uraja Raghuvanshi hakapor bekiwan honeymoon sha Meghalaya house nam araja apusan U Vice President ka KSU South Central East Circle usamla basuklang khongwar ulakenno ba ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited bat ka company ka ba Pyrthei ya ka surok Shillong dawki hajan kashnong lai lingkon ka dei ka bala thmu khnang ban pentwa Ngine phamenta shi Khubor ne keleki benta jong kari ka Cockroach Janata Party hakasi palei kala ong ba kanam yakran yeki jingdawa ban wengno ya menteri ka sarkar pedeng bakmi ya katnat puli puthi dharmendra pradhan halo ka jingnai tu jongki jingkili examen handrei ka pinskam balada ka sarkar pedeng ka kwa banyakren bat kinong yakhi kan hab ban pelong ya ka jingalang hajan termantar
Kadbaki MP Kylleng Persha kila pelong ya ka jingaki ha pelau ka parliament. Menteri ka sarkar pedeng ubakmi ya katanat parliamentary affairs Kiren Rijiju uloong ha ka sipalai ba ka sarkar ka kershan ben ya ka jingakran halor ka mat jong ka jinglai tu ki jingkili ka examen need. Nadu ka basdang. But keno ba ka Kylleng Persha kala shim ka butang man pentut ya ka ying darbar. Ka National Democratic Alliance balai lamda ka BJP kala pedang sengobha ya ka jingbetha jong menteri rang ba du Korean Narendra Modi bantau ya ka fast track court kenang man pentikna ya ka jingpin shitam ka bastan bat ka bateng ya ki barangti ha ka jinglai tu ki jingkili examen ni UG Habakan thotting ya ka jingkran jong menteri rang ba du Korean Narendra Modi ha ka baya dei ber ka jingbu hakmat ya ka bha ka myat jong kisam la kari Rahul Gandhi ubalong nongalam jong Kylleng Persha haluk sabha ha ka sngi pale la takran ting ya ka sarkar pedeng ba ka ailat bat pinslur ban pinjot ya ka puli puthi ha kari President jong ka Bharatiya Janata Party Nitin Nabin ubadeiru MP uloong ba ka Kylleng Persha kala pen na ka bayakran halor ka jinglai tu jong ki jingkili ka examen need UG ha ka dorbar jong ka parliament ka barang ya shakman Namar ba ka jingle kumta ka penpau hi ya ka jinglong arsap ka jongki Khandrutli ki metro station ha Delhi kila khangkhandep ha ka sngi palai bat kini ki kanthum ya ka Lok Kalyan Mark ka Rajiv Chowk ka Patil Chowk bat Central Secretariat bat ha ka Khubor ki pulit kila penjuru ya ka jingpahara ha Kylleng kanong ba jongkari namar ka jingkulmar na ka jingakhi jongki samla ha jantar mantar Ki jingmana kin trekam habarok away kanong ba Mumbai naduk ka sngi palai bat kin beteng ban trekam haduk kan rutrik unailar ban khanglat ya ka jingalum bi an palat sangut shaneng hadien bakalami ka jingakhi ka bajur da ki samla hanong ba Delhi ki bala kershan ya ka jingakhi bala khot belong da ka cockroach Janata Party ha jantar mantar Ka jingyap jong ki brio na ka jingkhlem jong ka kram ha NHPC Testa Stage 6 Hydroelectric Project kabarang shna ha Samadung ha South Sikkim kala kenjo sha ka arpu arngun ha ka ba ki kenhu na jingarap kirang beteng manwan ye ki ba sha tep im ha kani ka kram la ong ki bor sarkar Shisngi hadien ba ki le no la penyap ya wei upulen ha Anantnag district jong ka Jammu and Kashmir ki bor sanshar kila penpra ye ki yeng jong ki arngot ki khot ba erang jong ka sengking atyar Lashkar e Taiba LET ha Ananda district ha ka si palai ki artli ki yeng ki bla shapen pra ki de ki yeng jong u Adil Hussein Thokar na Guri Bejbhara bat u Harun Ganai na Hasanpura ha South Kashmir kini paklang Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei Secretary of State jong ka United States Marco Rubio uloong ba ka jingkendo bat menteri ketat ka bari ka ri China Wang Yi kala pelajingmun ha ka banbu ya ka nongrem na ka banta ka jingtmu jong president ka China Xi Jinping ba ka Washington bat ka Beijing ki debn teng ya ka jingakran watla ki don ki jingapher ha ki buitrikam menteri ketat ka bari SJ Shankar ha ka sngi palai uloong ba ka jingsha thombo jong ki jhat khai bat ki jingtai jong ki rio pat ba Kidei ki bamla satyaban pedang da lei ru'em. Dak ba pengsan ba ka khai ka pateng ling ba ka duriau kidei ban long ki ba shingan bat ki balai na ki jik penthun. Umeya ka New York Zoran Mandani ula berngem ban kem yang menteri rang ba do jong ka ri Israel Benjamin Netanyahu adaw yuk chat New York bat kam hadien ula kamru ba umla man le satya yakata. President ka United States Donald Trump ula ong ba ka Iran kampat long ka ba penkre ban yate ya ka soskular halor ka program nuclear watla kalama ya ka jingpin bor ka bachur Trump ula penskem ba ka Tehran kadang nyai biteng ban penkala ya ka nongrim ya kren jong ka wat haba ka United States kala kut jingmut ban khanglat ya ka Tehran ka badan yikitiar thma nuclear ka kenhun kile no huthi na ka Yemen kila ong hakasi palai ba kalat herbom ya ki artli ki chat kit umpnyang jong ka Saudi ha duriau basau da ka bakno bakini ki chat kila pen khen ya ki kendon khang duriau bala pen bena dangshen da ka ni ka kenhun ki sipai jong ka US kila herbom ban penjulor tiar thma jong ki sipai ki Iran ong ka Khubor jong ka US Central Command ajing ther nam ding kabrang shen ling ba ki ling sun thma kala sedang hak por san shteng janmien ha ka singi balang la pentem ka CENTCOM ha ka Rinsan X
Katanat kambari jong ka Mexico kalapha hado arphautli ki jing ujwar sha ki prosecutor jong ka United States halo ka jingyam jong ki khanya ngut ki nong shnong ka Mexico hakapor bapelong ya ka jingkhanra but hakapor ba ki sha set ha along jong ka US Immigration and Customs Enforcement nadu bana jimang asa prusan laong katanat kambari jong ka Mexico ka India kalakran shai ya ka Pakistan ba ka Indus Water Treaty kadang sateng kat pa ke Islamabad kadang pledging mun hagi kamle no u harish lapen kan mau ya ke Islamabad haba unong mi khmat bapura chongka u Asim Ahmad ulawanra ya ke Indus Water Treaty but ka Kashmir ha ka jing ya tainia halor ka phang natural resources governance the foundation of peace security and prosperity u President ka Venezuela u Nicolas Maduro perkakurim jong u ka Celia Flores kin sabteng biang ya ka jingsha tian bishar ka banstang nadu ka Tarik u jenleu asa punyau ongkarai jong nong bishar ka US kini ki shikurim la kerpat ba kimdei banon kti ha ka jingsha knok khai drugs but ki jingkhai tiarsian kila hajer ha ka sien ka balai hakmat ka ying bisha jong ka New York hadien bag shipa US kila kemjubor ha ka sedang jong ubnai kelal kon asa punrio Tigitu lang Khubor hakimat matasi kublay. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.